Komisi benta kajing rakhi ya ubanai banya khun persya kajing pang tuberculosis ha ka prathai brok kawai ko office jong ka district tuberculosis officer ribhoi district ne ka singi ka arpo artrik gluber kala pulong de kajing yai rally de ki auto rickshaw ka balas dang nadu na office u district transport officer bat pen kut pat haying darbar hall jong ka shnong yau maulong ha kani ka singi kinong nya auto kamai kelami renti banya snok tilang bat ki por peniat ban pen Saphriang lang ya ka juk ka Khubor hakabedei bagajing pang tibi. Hadin katai kajing yai rally la yo ruban pelong ya kajing alang kabalingkot palau ying darbar hall yo maulong. Hakaba ka Dr. E. Calving District Tuberculosis Officer Ribhoi District. Kala yo ban Saphriang ya ki Khubor Shaphang kajing pang tibi. Padru kala batai Shaphang ki e kilap jing da bat ki e kajing sumar ke bangila ban yo nakatanak jong ka kwat kakia. Nalor kinong tre jong ka kwat kakia bat kinong nya auto lai don lang ru de ki khana puli BSW 4th semester jong ka Women's College Shillong ha ka ban nakaliang jong ki khana puli kila yo ban penbam smai sha baro kinong ishimenta ban yele persya ban rat ding khong ye kani kajing pang tibi. Hey, katu di side driver. Kiriu pakmat bakin wan chakmat ban yasim banta hakani kajing yale persya ya kani kajing pang TV hakari khuborkhasi jongi barkum ju uru hakani hi baro kowe tene kapor ngasngo ban kemen sibun ba ki nong nyau tu kilawan chakmat ki staff jong Paramal Foundation ki disha bat kumjuru ki staff na ki boper ki program ki lala banwan lang hamjel ho kajing sheet mat kajing push up kajing hiar jing khia kajing bombang bam kita kidak kisien ki ba pau jong ni kajing pang TB te kumbangi tip bagi jing pang TB ka don arjait kita ka pulmonary TB baka extra pulmonary TB ka pulmonary TB ka bata tang ko kita tang kiton ngiteng yo i bhai ni kidak kisien Khuborjylla ho ka shit mat ka jing hiar ka jing push up ni Henry ke extra pulmonary part kakta ke banta jong ka met baro ka met jong briu like no tang kitor ki khot ke extra pulmonary Henry kakta baro ki khot jong ka met like no tang usnyu bat ki tersim ti kidak kisin jong le ke pang extra pulmonary ru ka syong kat kum ka banta jong ka met baka kta Daka kta ya ka kli lani ka jabing briu yo ka jingkin kli ka jing kiring da lada kan kajing pang TV kakta ikan nirba ni yo kajing pang pengiar bat kajing bombang bam bat kumjuru kakta ikan snido kimi ki knyang ha snido bat kumjuru kak lada kan kajing pang extra pulmonary TV kakta iki siing dan kajing pang mat kajing pang sangkai kumta terter ti kita kisin jong kan kajing pang TV ya per na way briu Henry be 4 common signs ta kamot ka 4S bangi khot balong common ya baro ka de kata kajing jel ho kajing sheet mat kajing hiar kajing khia ba kajing push up min te kum ki nong ya auto jong ka dong ribhoi ya kan du sibun ki briu ha kelentian ka jumpi dengan terpat ya pi ban pin ai kini ka
Khubor Shakiway awareness program ada pilap bagi nongshong auto jungpi la ne ki bahaying asam ka jungpi la ne ha jing yalang hangno ba pisiam kum ni ki dak kisin ban pin pen penale me ka Khubor ka ba Shaphang ka ne jing pang te bi knang ba ki la ban wan kloi ban test chaki jakat test ki bahajan tam kum ki PCC ki civil hospital bat kui ki jaka private hospital ru Solemnly pledged to make my country, my village, my district TB free. TB हारेगा, देश जीतेगा. देश जीतेगा. TB हारेगा, देश जीतेगा.